Haka jinga kai Indian Premier League hapreng ka Pynjop King Persha ek Gujarat Titan. Haba pai shagna ka jinga kai ka Gujarat Titan kala khore ka nam job hadin bagalala bat pelim ka Pynjop King da lai wicket. Haka wai pat ka jinga kai Indian Premier League hapreng ka KKR Persha ek RCB. Haka ne ka jinga kai ka KKR kala khore ka nam job hadin bagalala bat pelim salit ya ka RCB tang da Shiron. Bat leng ba kena kecing job ke KKR kadang jan bani orang sya ke playoff. Haka jing lekai Bundesliga peringkat Dortmund Persha ek Leverkusen. Haba pai sya kena kecing lekai baro art lagi ken hon kia khai tamar shigol. Ya ka shigol jo ka Dortmund le yo ben Thep leng ba Volkrok haka menit ka ba prap huwei. Bat ya ka gol pen ya khai jo ka Leverkusen le yo ben Thep hashwa ben kut ka jing lekai. Kata haka menit ka kendai peu plus nyau leng ba Stanisik. Haka jing lekai League 1 hapreng ka ken hon Mbappe ka PSG Persha ek Lyon. Haka ne ka jing lekai Mbappe klem ni madan. Haba pai sya ne ka jing lekai ka PSG kala khor ka nam job hadin bagalala bat lim sup ek Lyon hadu sau la ka wei. Bad haka ne ka jing lekai Ramos le yo ben Thep ar gol nak benta ka PSG kata le yo ben Thep haka menit ka ba live peu ar bad haka menit ka ba sau peu ar. Haka jing lekai Premier League hapreng ka Crystal Palace Persha ek West Ham. Haka ne ka jing lekai ka Crystal Palace kala khor ka nam job hadin bagalala bat lim ni ka West Ham hadu san la ar. Haka jing lekai hapreng ka ken hun goalkeeper ka Argentina ka Aston Villa Persha ek Bournemouth. Haka ne ka jing lekai ka Aston Villa kala khor ka nam job hadin bagalala bat lim ni ka Bournemouth da lai la ka wei. Haka wei par ka jing lekai Premier League hapreng ka Fulham Persha ek Liverpool. Haba pai sya ka jing lekai ka Liverpool kala khor ka nam job shabar na laying hadin bagalala bat limsuk ek Fulham hadu lai la ka wei. Baria gini gi lai gol jong ka Liverpool le yo ben Thep lengkong lengbo Alexander Arnold haka minit ka ba lai peu ar. Ya ka gol ka ba ar le yo ben Thep haka minit ka ba san peu lai lengbo Gravenberch. Baria ka gol ka ba lai le yo ben Thep lengbo Jota haka minit ka ba nyau peu ar. Baleng ba nang jing job ka Liverpool kala Kiew sya ka Kyrdan ka ba ar haka mi ikhin pon. Haka jing lekai FA Cup semi final hapreng ka Coventry Persha ek Manchester United. Haka nang jing lekai baro ar tli ken hun kia khai da mar lai gol hadu bokur ka kendai per minit bal lai per minit ka extra time. Padai haka penalty shootout ka Manchester United kala la ban film ni ka Coventry da saula ar. Baleng ba nang jing job ka Manchester United kala yo ban rom ka FA Cup final haka sin ka ba ar peu ar ban kan yakun Persha ek Manchester City haka final. Haka jing lekai La Liga hapreng ka Alaves Persha ek Atletico Madrid. Haka ne jing lekai ka Atletico Madrid kalamat ek namrem hadin bakala sya pelim hakmat ka Alaves da ar la ka wei. Haka wei par ka jing lekai La Liga ka bakham itanan bat ka deru ka jing lekai El Clasico hapreng ki arteli ki klub barat ba jong ka La Liga kata ka Real Madrid Persha ek Barcelona. Haba pai sya ka jing lekai ka Barcelona kala yo shwa bat ki jar nengkong tang haka minit ka banreu lengbau Christensen. Henry haka minit ka bakhat pra lengba ka penalty balakan jat Vinicius Junior ka Real Madrid kala yo ban Thep ek gol pen ya khai. Bad hadu bukur ka gala step baro arteli ken hun kia khai ta marshi gol. Bad haka kela mit kata haka minit ka banreu peu kendai ka Barcelona kala yo biang ban Thep ek gol pen tam lengbau Lopez. Henry tang hadin sau minit kata haka minit ka ban nyau peu lai ka Real Madrid kala yo biang ban Thep ek gol pen ya khai lengbau Vasquez. Bad hashwa ban kut ka jing lekai kata haka minit ka bakhandai peu plus away ka Real Madrid kala yo ban Thep ek gol pen tam lengbau Bellingham. Bad dei lebang ka shigol jong Bellingham la penlong ka Real Madrid bagan la ban pelim ka Barcelona haka ne ka jing lekai El Clasico da laila ar.